Most Rev Archbishop Victor Lyngdoh, DD Shillong Archdiocese, ula pynbna paidbah ban pynlong yaka Proseshonbah, joga Jyllaniambah haka khot tarik Naiwieng, Iingmanebah Cathedral Laitumkhrah. Yakane ka jingpynbna la paidbah haka tarik Naiwieng Laitumkhrah. Kalalong ka dustur ka rukom, bayakane ka Proseshonbah laju pynlong hau Naiwieng man snem. Archbishop Victor ula khot la wer sngewbha yaki Riewngeit Katholik na ki Jyllaniambah Jowai, Nongstoin banatura ban wanya shimbanta haka Jyllaniambah Jingmane Blei haka ni sngi. Kibor bapenya yaka Balang Katholik haka Jyllaniambah Shillong kilapan kre yaki Riewngeit da ki Jingdoi bakerpang nadu kalai tarik hadu khatwei tarik Naiwieng kenang ba kanika Proseshonbah ban long haka khot tarik Naiwieng kan long ka bajob ka bayat bet bar ka ba penrehem yaka Jingait haki do nut ki mensim jeki Riewngeit hajala Meghalaya. Archbishop Victor ula kerpat yaki Riewngeit ban duai kerpang halayeng lasem bat Iingmanebah yaki jingduai nobena tridum ki jingduai haka Eucharist khot ban tuit testa shaki mas khot haki ni kisni. Archbishop ula pynbna mentau snem undang mi khmat jung upu Francis India bat Nepal Cardinal Leopoldo Girelli unlong ukong san haki Jyllaniambah haka Proseshonbah ban senran dan laingut ki Bishop na Jowai Nongstoin bat Aizol. Ula kentu ya baro ki Riewngeit jung ka Shillong Archdiocese ban tur shaki Jyllaniambah baro da ka jingshidrhem bat Jingmane Blei haka por babiang. Happy ki Lyngdoh ki Riewngeit ki fada ki brother ki sister bat ki Riewngeit baro jong ki Southly ki diocese Shillong Archdiocese tura Nongstoin bat Jowai. Kani ka long ka ka jingpynbna bat ka jingkerpat yapi. Hakani ka snem arajar pyllait gandon ka Proseshonbah ka basalong ka khot tarik ubnai metau ubnai November arajar pyllait. Dena magata ka ka jingkerpat yapi baro baneshim bentalang hakani ka Proseshonbah jongi metau snem banai nguyo Blei nakabanta kini ki Southly ki diocese haka state Meghalaya jongi. Tekum kanhi kata ka Proseshonbah jongi ningkong aingu yo Blei ya ka Jingmane bakrau bau Blei ahangi banngeit ha ka Eucharist khot. Dinamar kata kum ka jingpynbna nakabanta kani ka si bakrau jong ka diocese jongi ni khot ni wer pi baro ki Lyngdoh ba ki Riewngeit ba ki paidbah baro bandon ka mensim pynbna da ka jingduai kamtam ki jingduai no bena le seman sedang no kalai tarik hadu khatwei tarik mentau benai November na ka banta ka jingjob kani ka Proseshonbah jongi kabar la banduai ri kwei pat ka jingduai tridum ne ki wei pat ka jingduai pynbna na ka banta kani ka jingjob kani ka Proseshonbah jongi hakani ka snem ka long ka ba kham kerpang kandon ka jingwan jong non sio jongi na po the New Delhi nomi khmat jong pop ban shimpentalang hakani ka Proseshonbah jongi ringkat bat ki saungot ki bishop ban nyadon lang bishop jong ka Nongstoin bishop jong ka Aizol balong auxiliary bishop bat bishop jong ka Jowai ki wan shimpentalang ban aingu yo Blei nakabanta ka jingyo ay ki bishop pathamai ru hakani ka snem nang ta shishu ka jingkerpat ye pi baro ki banwan shimbenta hakani ka Proseshonbah banlong ki ba wan tikna shaka mas khot badru shaka Jyllaniambah Eucharist khot bar ka jingyai Proseshon haka por ka babiang bar ka wei pat ka jingkerpat soret ka long kani dongin persang ban le khot haba shimbenta ka Jyllaniambah ka mas khot ban haka Proseshonbah nom lang ki jabo ki chaklia baro khnang ba nom pen impau ki jing chaklia ki kwa ban long ka khot na ka banta ka borom chu Blei ka borom jong ka balang de kani de ka jingkerpat de ka bas ngorep sa shisen nga wer nga khot ye pi baro ki prabangei baro lang jo kini ki Southly ki diocese monwan shim banta ha ka Proseshonbah ha ka Archdiocese Shillong kabanlong ka khot tarik mentau benai November arajar pyllait kublei pi baro. This is to inform